Welcome. Ay, mga besar lah. Dan kaliang IM badai pet jong katanat lebor la persyai ba katu kas slip kawai ka ba soi kamut kadai ba habadang sa ta ulisi ba shimwai udai barim de jong isi barim dan dadet pat hakatu ka shiteng bampat yo lisi batmai ya katu ka slip ka bali pat la susang na kaneka da usketiri jong ka kasihil autonomous district council dan rai katu ka batmai menta pat kamut katu ka banangkong kadai jong Yunes khongwar te kani ka batmai ba khalam thok kateng jong junu kani kadai jong lisi batmai ka batrikam nang sikmat ten rai habi dai boto ka slip ngina kaliang kaseng ngila ong bangim sngo tenan ba bat ngila pasat jingmut ru sya ka council kalong baik ba kumnu la dalong ka balong ba ya kani ka level clearance certificate ka balong kum ka an jong ka council bakan pej hino ka district council bakan num ai list shu la ne benum ai wa shu namar bangi ong kumnu pila ban penti kena bakini ki breu ki bayo ban list ya ka level clearance certificate kinum issue pathar namar ni ong bayo tang bakin im ya ka baywa yo ki shu ai pathari dikar tedei halo kata kanun rim hindrai nagaliang IM la pan syai ba kimdon ya kata kaman power ba nagaliang ka council bakan peji tedei na kata kadao ki hak ban ai wai la ne ai list ai tendar si ki breu shimet ki private ba hangtar la batai baki dan saungut ba hagaju ko singipat bakin le check ya kata ka jaka haman ki jaka buat la kidla yo mukana ya ka kidla ada ban register mun apo ka state kata ka safety and security migrants work act arja pho da kila ada ban register mun na kaliang ka council ki ong ban lek ban but din da ka to slip kemud da ka bashim hinya uspa dan ka haswa bakin wan ra ya ka kot sapo ka council tenrai na kaliang jungi ni ong ba in kwa shu banyo iya kan slip ni kwa banyo iya kan level clearance certificate bala da kimpat biang hiya ka kot bukan be no andai na kaliang joki ki ong baka council kamdon board ben be kamdon ya kata kaan ben be tina kaliang ka jongi nila franchise ba nang ni sikmat na kaliang kaseng niya ya ka jong ka kamram ba ni sngo thu ba ka tu kan level clearance certificate